kita kasih kejing kai kapangan a shapi jingiakut ar lane palat ar ne palat ar bat ke Bible ka ong lane ka hukum ya ka jingiolong ka we tingni pet ko ring kong kalanong ka ba ningkong kada khat ka ba shipo tinga kerpat ya pi ko para banget daga kerteng utrai daga kerteng uji sukres ubo utrai jungi ba pi baro pinyakran ya ka jo bat bakin omlong ka jinya prat hapdeng jong pi hanrei ba pinyalong ya ki bala penjanai lang ha ka jo ka jingmod bat ha ka jo ka jing perkhat ka Bible ka hukum yangi bangin yalong ka wei ha ka jingmod ha ka jinyakran ha ki e baro example ngan ai sementang yakran ni ka e haying hasam ha ka bede bat ka ba kinjamet lane ka bekinjamen sim ka Bible kam sha engi bangin ya don ya kata ka jingya per jingmod tehen rei ha ba ong kam sha engi bangin don ni ka jingya per jingmod kamut pat ba pinya menjur la kaya menjur ya ka bom dairu pihak pentunju halade hakapor ba yakran kumto let's say kajing ong jong apem sngode let's say kajing ong jong pi kam sngode tehen rei ka Bible ka hikai ka ong bangi de banya don ya kaju kajing mot ti kumno phin la ban le e kata tunju bhai gitu kiktien namar ting ting ilam ijukrani nga ke ka balong ya pher bat nga rengan ni tho hak e pi ngam ju snap kumto ngajulet chekndong ngajulet perkhat ikatu kajing kran bangan yo lang ka jo ka jingmot la da dei la da dei ba ngan chu kan tat bet hanrei bon hi ngani thui phium dei banga pen sarong ka para chunga bon ka badai bat bon ngayo jing ku da ka baka ka kran ho tu hak mat nga le ak kum tu kum ba bediang hanrei ngan let kendong nga perkhat bai ka tu ka tin ngam jukut kum tu te hanrei hadin pat ngayo lang ka tu ka jingmot ka baka ka kran te kamot ni haban bishar bha la da kran ma phiru nga haban ngap bha adang kran mangaru nga haban ngap bha tehen rei lada kran ya kabadai wajule persya ni haban ya don ya kaju kajingmot bangini long kawai kajingmot haka ek ka jingya kran rei ompat haka babakla adang babakla mangaru omdei tang pangalalong nong sarai ngalalong nong hikai ba phinchup tiang be yanga pila ban ong yang ngapet ketu kapale ba phi kalong babakla tingar ngare ban yo kita ka jingmot ke ba phi kran da kata kamot ini yo kan ya kata ka jing yolong kowe namar la dangi yolong kumni sipara hautrai la dangi doni kata ka jing e per jingmot kamot ngilong kata ka balang ka ba pat ka ba pra yawan jing senglang kumni taba yo pat ya ka ju ka jingmot ti habang ya don lang kumni ngiri ban yo lang ya ka ju ka jingmot namar ka ting ka jong uplay ka ong ba ka hukum bangin yalong kawe ka jingmot tiwat jusukut no kumto salet hakandong ban kelino trai ban duai la kalong kabade la ni kalong kabalat hisien ban udruf ngaladon kajing ya keren hapdeng jongi ngaru ngalapen kesan ya lade udruf ru lapen kesan ya lade udruf ong pi ki kasi ki bomlong ya ublei ru pi ong bet me de ban ong ap kamu de ban ong pi ngaru ngong kata kalong ka babakla ublei jingi tu ulong blei bakrau nimla ban ong pi ngi haban ong me tingla don kata kajingya pra kajingya per jingmot hangta te ha kawe kasi ga bang adang syong hapo dukan ngarwai kata kajing ruai तेरी कृपा बहुत है तेरी कृपा बहुत है आप मेरे साथ रहते बहुत है यीशु are yang berkata ngongkong ap ngasong token nama bakak tin hindi la ti banong ap hare ti kasi jungi nyim la banong pi ni hab banong me nama blei jungi long bakrau te ngasong to blei hikai nga wana beneran syo nama la ki syakri sa kumno gitu kikran kumno ki ruai kumno ki ong pi ni ki ong me ne ki le be ban benan brom nga
Tinggi yo no ya kaju kejingmut ngong no piru klembakla ngaru nga klembakla de kemud ha katu kebentaru ngidan kamban smuthu namar teng teng ya poish kejingnya nia namar pa ya per jingmut de barabo lakalong ha ka kam yin kam sem ka bay de bat kani kamet ka bawliu la thau ngi ni de ban yo kaju kejingmut lakalong ha ka kam balang ni de ban yo kaju kejingmut namar la dangi per jingmut salong kum kiti ki bre ki bete yung mat babel namar kitu ki yette ya ka eka bakenja perthai kalakut no kum tu tela da ya gaji sakri pleiru ni yette da ka bakenja perthai kan syukut no hinam la ban kot sadu sabenang namar kitu ki ung ban yette tu mat ban yele sabenang ni ru ni yette kum ne ban sakri ban le sabenang tela da ngi ya per jing mot nyim ya sngo tho wei ong ai ternam ai da ka khurat wei ong ai mau ai da ka siap di kampoi kan che ru tingi haban long ki bastat bengi don ne kejuk kejing mut bahkan kloi kan kata kejing ya te kejongi aman ini pet ar kurin kal nong ka bakat lai ka dekat ka bakat wei ini lah masahikan ekstra mah masahikan ekstra tasahikan la masahikan ngamla rate ban ai la आप हमेशा एरिक ये अभी जो मैं सिखा रहा है यहाँ पर कि हम लोग हमेशा एक होना चाहिए अलग मत होना अगर आप दीदी के साथ आप वहाँ पर काम कर रहा है तो जो भी दीदी आपको कुछ सिखा रहा तो आप उसका आज्ञा पालन करो समझ रहा उसका जो भी वो बोलती है उसका बात मानो ताकि ईश्वर आपको आशीष दे ठीक है हमेशा अलग मत रहना उसकी बातों से जो भी वो सिखा रहा आप वही कीजिए ठीक है तो ini pe ar kuren khat lai khat wei ar kuren khat lai khat wei ayu ka bible ka ong ha ka ba wai no ko para banget khub le ye phi to phin long kiba la penjanai no to phin long kiba la pentengan to phin ya mot ya ka ju to phin ya shong suk no teu ble ka jing ye bat ka jing suk on long rengkat bat phi hang ni ka aji hikai ko ong kumno ngan puli biang sai sin ha ka ba wai no ko para banget khub le ya phi to phin long kiba janai ba to phin long kiba la pentengan hang ni la aji hikai bangin ya long kawai ke jingmut kamut nado ba phi yo yu jisu nado kasngi ga phi yo yu jisu bat haba jisu la let no ula kular man ayu men simbakot man pentengan yangi te kamut men simbakot ude bandan ha padeng jongi baro te kane kamut ba la sit menta manga ngamat e kanu ga jing e ka ba kraw ka jing em ka jonga men simbakot ula pentengan yang ah mat ngam ki kuslai nga yai be chaprang te kamon dai ken tang yang ah ni haban ya long kaju kajing mut kamut ni baro ni de ban long kita ki bala pentengan do men sim bakoi ni yo lang ni kata kajing mut ba dai tang yang ah la ni lam la ni ya i pensyai ba ma i te dawan kajing ale kamut men sim bakoi la pentengan pi pat pim don yu to men sim bakoi ubala pentengan hanrai habangi ya don kumne ngine yo lang ya kaju kajing mot bangin sngow tho ba men si ba khoi udon hapo jong pi ula pentengan ya pi wat ju sngow si amen dai ba uble ai shiliang khmat ya kata kajing pentengan ba ai ta hanga la ni ai ta hi pensyai hanrai ai hangi baro ngini ban yo ya kata kajing mot kamut ni habangi ya don hakani ka jakka baro ngine ban long ki ba sngow tho bala pentengan yang ngi do men si ba khoi bat baro ngi di ban yo ikata ka jingmot ngi di ban yo ikata ka jingmot ba
Umen si bakoi ula dep pentengan hangi amen. Sengap baha. Wana pala jingmut chani ba chatai khana ba Pinam sap ai onda pimi na kani ka jaka yo pi ong ngam sngo tho ai ru em sibet te sha skor bha dan kam ba pin yo e kani ka ju ka jingmut ba men sim ba khoi u beli ula ai hangi lang baro la pentengan ngi lang baro ngi de ban yo ya kani ka ju ka jingmut om dei tang amar we ngan yo bala dawan ka jing e ru men sim ba khu don hanga na tingala tengen pi pa dawan ka jing e ka jingele hi khuslai don nong pentengan em kam de ban long ta ni de ban yo e ka ju ka jingmut kum ba nga yo ya kani ka jingmut ba men sim ba khoi ula pentengan ya nga mut pi ru pi de ban yo ya ka ju ka jingmut amen te ne pet menta Matthias kal nong ka khat pra ka khat ka khat khandai Matthias khat pra ka khat ka khat khandai khat pra ka khat ka khat khandai ka Bible ka ong bat nga ong happy balada arna pi kin yakut lem ha ka khandeu shapang ki ru ya ka bakin pan kan long yaki nau pa jonga uba habne lo ong balada yakut arne lai ni pan nam ta ka imlang salang nam ta ka yeng ka sem la singi i ki don ki para marjan jongi ki ba jingai no blay ki ba yeng ba sem ki jongi ka Bible ka hikai bangin yakut lang Henry ka bangi juba klaba ha te Henry ngala le mentahi baro shita yo ikani mars yo ikani ka Bible ka kta nga namar kalong ka bade bangin ya duai menmit bangin ya duai lang kum tu ngi jidon ka jing ya duai lang ka pat ka babakla ka bangi pat jule hadu mentaru mentang empat pendap ngadang penkre menta kalong ba ngi ya duai te ngi ya duai lang tambah kimat jing duai pat ngim ju yakut lang bangi duai lang tu ka ju ka jing duai kata ka bang try hikai nga ha kani kata yo de mar kata ngolong ilam ai ki matching to ai ki badan happy thairet ai ki matching to ai ki badan happy ngaru te ngala tho Monday Tuesday Wednesday mentang la pin krek ngam pat dep re ban le zerok ban le lemonade ikitu ki jing duai te ondang ngala dep ni ya bat kawai bat ni duai lang kata ka jing duai ka poi ken chap deng namar kamentoy ngi la dang ni duai lang maknaru ka jing duai pat ni duai la ka jong ni la ban ya let la ki jong kamera ngin ba ikitu ki prayer points namar kan ni ka jing yakut lang komut de banya kut lang ka ju ka jing duai te henry ka Bible ka hikai ban ya duai lang ban ya kut lang henry ngim ju yakut lang ngam tep ni duai ya ka ju ka jing duai ngi la yo poi sha ai ngim tep te kan ni ka aji hikai yang a bat ka aji hikai ru ni ki para ki jong abaro ba ka aji hikai ru ya philang baro lada fia duai hang hayeng hasan ada dan ka jing duai lang pi haban ai ru ki points manya duai ya kata kamu ngi de benya kut lang kamu kata kan kata ka jing duai ya kut lang kata ka jing duai lang nama lada ngi mi ai ki prayer points ka khambai ngi bengi duai no maroi hi kam don jing mentoy kam don jing mut te henry namar menta bang ampat de ban kre lut ngadang tho iktu ki matching duai ngampat depan pembiang ben tengalapan mahap na utrai men hakini kita yo marsin yo ikini ka kubor ka banga depan kren ngongan kren da kani ka kubor manganga jupeli no try ka ka benta ka bangan ai ka jing hikai te ka hikai yana ba hayeng jo paru don ka jing pakla ha kani ka benta pia duai lang baru man kamien henry pimju yakut lang pat ni ka ju ka jing duai tingi depan yo ka ju ka jing mut nang bang yo ka ju ba amen Tini pet kam ki apostol kal nong kabaning kong kad ka bakhat sa. Kam ki apostol nong baning kong kad bakhat sa. Ayu ka Bible ka ong. Kini baro kilayay ne dakaway ka jingmot ha ka jing duway lem. Bat ki kentay bat ka Mary ka kumi ujisu lam bat ki para jong ude hani i ki sinran jong ujisu
kila yai ne ha ka ju ka jing mut ha ka ne ka jing ya duai lang te ka ne ka ai ji hikai yang ba de phi ba kam dai ba ngin ya duai tang da mon ngin ya duai lang ada mon pat ngin ya duai lang te ngi ha ban long ki ba yai ne kum ba ki sinran ki jong jisu ki long ki ba yai ne ha ka jing duai lang ngi ru ngi ha ban long barabor ki ba yai ne ha ka ne ka jing duai lang bat dai shu kum ba ngi le ha ki sngi ki ban le no la ka jong jing mut la ka jong jing duai henre da ka ba ngi kut lang ya ka ju ka jing duai khanang ba ka jing duai jong ngi kan long ka ba sai so amen ngini pe kam ki apostol arpusau pasau arpusau sao arpusau ayu ka bible ko ong kite haba kila yo sngaw igata kila ya penjam ya la kaktin ha ublay da ka wai ka jingmot bat kila ong atrai kan rat me ublay ubala thawi ka beneng bat ya ka khndo bat ya ka duriao bat ya baro kat ki badan haka hi hangne Yohanes bat Petrus haba kila penkia yuni briu ubadan haka ni ka krodok ba itenan kalau don ka jingale kini kita men basan kini Parisi ki Sadusi kila penshitomi kini bat kila ong ru ba kini ban sange no ban yalap ban penkia ha ka kerteng jong Jisu ban yalap ban kran chapang uni Jisu den re kini ban kim ko ngu eka ba ki ong namar ba ki ong kumno ki ong kani ka khat ka ba khat khandai na ka nong ka ba sa ong no Henry Petras Petras ba Yohanes kila ya tho bat kila ong haki la ka shong hok hak mat jong me ban snap ya phi kham tam ban yo ble to khan ma phi yi hang de kini ki le persya kini ban pen sngo phai ble bat kini ki brio ki plat no namar ba shep ting yu ni pat ba namar uni brio la ong ka bible bala palat sau post nam udon ni ka ka jing pang ko bat ula yo khia ha ba kini kila pen khia ha ka kerteng ka jong Jisu te kini kila wan ya tho sya kebalang bat kebalang kalaya kut lang banduai hak mat jong blay tinga ai ngoy utrai wat habang ampat hikai I pensyai Henry I pensyai ilale ikata bale I pensyai menei ong lada don manu ba don kam jing duai ban ya duai lang namar ka jing ya duai lang jong kebalang kalong keba kordor hadu kata namar kata wajule ran kini ki wan ya tho hak kebalang bat kebalang kagyo ban duai lang haying tengi dawai tang arngut laingot sangut sangut dan rehang de tengi dan shibot ara fishat ja pitang tang arteli iding lai teli iding kaslem emban I te la da pitang pat shibon ka ding khle bha da shat ja ka kloi bha ban I dene tikat ni ka jinga dwai lang ka kloi bha kan ban yo jubak den namar kata kata wat jule ran ban wan ra ban wan ya tho shwa hau blai ha ka bading kong ko mangal dat ban ya thu epi hayeng hasem pa phiwan ra pat sha ka balang kadai ka kum ka bible namar kata ngas ngongu e utrai bai pensyai wat habang ngam ju hikai ban ong la da don manu ki badan kam jing duai ya thu bangin yo ban duai lang hanreu men siu blai ula hikai dei ba ka don ha ka do nu chong I la ne ha ka jing mut chong I hanrei dei men siu blai uba phai I ban le ka ni nama ka ni ka de ka mon jo blai ba blai uda kwa ban jubab kloi usabu ya kane kanang balada ngingi ya kut lang ka wai ka jingmon at ningi ya dan tapi pila kloi ba hakin man yo e ka jubab namar kata kadaw wajule ran ban wan ra e ki prayer request bangin yo ban ya duai lang kanang ba ublei un yo ban jubab kam kloi bat kumnu kini ki ong ba atrai meu blei ubala thawi ka beneng bat e ka khndo bat e ka duriao bat ya baro ki badan haki ni di ban duai ka ni ka jing duai ban ong atrai me ubala thau dor yo para jungai ka me ka jungai ki khon ki jungai ki ni ki marjan ki jungai tokta eki bakin kala ka bamut ladangi kran pat kum ka ti ka jong ublei kamut ni kloi bha ban yo e ka jubab amen te ni pet pat men takam ki apostol kal nong ka ba arpoi ka khot ka basan arpoi ka khot ka basan ayo ke bible ko ang Henry habangi layala pendap no ya kita kisni ngilaya mi no bat ngilanang ya let la kalenti te barolem bat ki tengah bat ki khon kilaya let on lenti yangi hadu barshnong te ondangi lay dem khos laki khosiu
harut duriau ngilaya duai kajing duai kamde bandai tang hayeng lani kamde bandai tang hapo balang kani kajing ya duai lang example kumene balik ngale ikatu badan mene tip ngaladep yo ikani kajing hikai te kumtungi i mene accident kakali hang to habangi yo i kumto ni habanya kut lang hakatu hi kapor bangi ne duai lang bai dumak ketu men sim accident yo i badan kanu kajing ya syok kajing ya tak hakatu kapor ngim de ben leran manong tungi ni duai na kamta kajong kingi ne kut lang katu kapor tak kada masa ong ye pi mene bagi pastor tungi ni duai lang nama bale utral de hikai ya ngamenta hitayo ya kani kabenta bat ngaru ngam leran amen ngale ikata meneng ok tungi ni duai nama bale kamde ngi bangi ni duai lang tang hayeng lane tang himane hanre hak no ko jeka kini haru dureu ki duai lang tengiru ngim dai bandon ni kata kacing leran tila da pidon patang marwei wanam perkat bangadan tang marwei madam la banduai haka mensim ka jong pi la banduai namar ha ba ong ar ne lai bale ba ong ar ne lai ngai thoi pi haba pi dan marwei haka ni ka bakin jado apa pi pet hanre la da fi dei ka balap tiang yu try ka kerteng jong jisu kong Emmanuel lambat ngi kamut phim long marwei pi lo ba jisu kamu pi don ar ken sabat ki angal la plus kamu phim don ken marwei bale ba ong hap don ar ne lai kamut barabor waju duai marwei harau jisu dan bat pi tu ka jing duai jong pi kan sakut hang ni dan te baya sat bat pi te henre ka tu ong ar ne lai kamut ba lada dan menu ka jing duai jong pi kam kiu shu pi don tang marwei haka ba ken jado andre haka ba ken jam sim tip baki pat beneng kiwan ban har ku meneng asu tho ki angal ki don bat ngi bat barabor ng jis ngau kata jisu dan bat ngi te plus natala da ki parlo ki jongi ki don lang katale kala na kambha andre haba pi don marwei ru sim ya ka kabu ban duai haba pi yo i hakal ti ki singi pi don ki be shot ki be dat wanam shu pe lor ni wanam ben pan maniki andre yakut lang badu jisu haka tu kapor try unyo ban ra shabeneng ka tu ka jing duai ka jopi bat uble unyo bat kurku amen kijing kular jong kijing jubab jong ka kijing kular ya ki jubab ngini pe izaya sa huwe kat nyo izaya sa huwe kat nyo Isaiah software kat nyo ayu ka Bible ko ong ki badok bat ki bakurdo ki wat te dan bat utlet jong ki uterkhong da ka jing sliang ngau try ngala shash korea ki nga ublay ki Israel nganom i no ki utray ula kular banom i no ladangi duwai ngia kut lang ngia dan ka juk ka jingmot ublay unom i no unjubab naman ini pe Isaiah sanku prakandai Isaiah safuwe kanyo tentang ini pe Isaiah sanku prakandai Isaiah sanku pra kedekot ke bakandai anda kumta menkot bat utrai un sngau utrai un sngau men kerpat uti un ong ngahang ne ni ki jing duai ki jong pi baro lakular ban juba pi chania ne pim chania ya utrai example i lam ji shai i chania bahaya i pensha i don ni ka jing chania dang kenduk menta dang tangkat nusnem ada slam ru sao san slam kenduk hate hapa worldwide kata rum de ka jing kenduk ka balong bajan kabajan dang tang menta kanu benai lai benai la don lai benai sau benai henry idon ni kata kajing shania te kabateli taru kade tang kabriu henry haba kadon kajing ade bajan bat ka shania namar belai baka it bakala yo i kajing long jong kala shania dekat tangi lai long krista ni don kamane i kajing long kajong play jungi ubom ju thok habala kular
Ka Bible kam jukran kai. Ular ba unjubab. Yaki jing duai ki jongi kawai pakawai. Tila daya ka breu ka baya kendo tang mentalai benai lala ban shania hatu kam dengi bangin shania ito ublay bala tau duringi. Ni don kam man shania yo ublay jongi. Bala da fi shania kumbang layo snow men neba don ki men sim ki bayam hang ne. Koto ka jing yam ka jong pi bara ublay unyak no. Unjubab iki umat ki jong pi. Namar kata barabor yakut lang ha ka jing duai. Waju duai marway. Duai ba ujisu. Lada fi im ka jing im ka balengka. Ka bampen sngau hai ublay. Lada pi duai tutip ba pi duai marway. Ba lada pi duai marway penam yo juga. Te ka jing ya duai. Ha ba pi dan tang marway ha ka ba pet ru. Kalong ka ba koridor. Ba ka tu ka jing ya duai lang ru. Kalong ka ba koridor. Ka turu ka de bandon be. Man la ka sing ka de bandon. Ha ka hisngi ni don shibon ki por pila. Ban ya duai tang bat ujisu. Bat ngila ban ya duai lang kum tu. Bat ha ka bang ni duai lang kum tu pat. Barabor ni hak ban ya bat ikijuk kimat. Bangala le mentai kata ai ngoyu trai bu hikai. Mal kasi. Wat nga ka bala hikai kum ni pi ngani thu pi. Tang pun ki ji hikai ki bu trai unang hikai nga na ko por se ko por. Ngam patip lut kani nga nak suyok mentahi apa ngamut ban ai kani ki ji hikai. Utrai u hikai ning kong nga. Namar kata ai ngoyu trai nam ta ka ki jong play ngalo yo ban ai kin ya ki ji hikai ngai ngai fiyo ji hikai man. Tu ngin ya. Lệch lang